Ka JN Suzuki ka shlem die ïa ki tuk tuk arshaka kaba don ha Mawblei bad ïa ki tnat die tuk tuk ha Jowai, ha ICAR, ha Mawlai bad ha Mawngap. Ka la pynbna sha phi ba ïa ka Suzuki Avenis la pynmih ïa ki rong kiba thymmai bad kiba itynnad dur na ka bynta jong phi bad ruh ïa ki offers bapher bapher kum ka cashback haduh 10,000 tyngka bad kumjuh ruh ïa ka exchange offer kaba 10,000 tyngka. Phi lah ruh ban ïakylliang ïa kino kino ki model jong baroh ki company bad ka JN Suzuki ka ai ruh ïa ka kabu ksiar kum ka extended warranty kaba 10 snem. Ka dor kaba jem ha ki accessories, yn ai ruh ïa ka roadside assistant bad kumjuh ruh yn ai ei ruh ïa ka helmet. Phi lah ban thied ïa ka scooty da kaba shim finance bad leh down payment ha ka interest rate kaba rit. Ban ïoh ïa ka jingtip kaba kham bniah, sngewbha ban phone ha kine ki number: 8974522422 lane 6909066958, 997522440.